Kajing lekai FIFA World Cup kalapoi syabakun men kajing lekai ba itanan bat ba Shongshit bha hapreng ka Argentina Persia ya ka France. Kadai kasin ka basau nak menta kini ki arteli kiri banyak kendu ha kajing lekai World Cup. Ha kani kajing lekai ka Argentina ka yo adu 100% ka position kat ba ka France ka yo 100% ka position. Ka shot on target ka Argentina ka yo 10 ba ka France ka yo tang santeli. Aba pai syakani ka jinglekai ka kala step kata ka minit ka ba peulai Lyngba ka fall ka Argentina ka layo ya ka penalty but ya ka penalty la kenjat dau Lionel Messi Henry Messi klem pelet no ya ka penalty but Lyngba ka penalty ka Argentina kala tam ya ka France dai way la not but ha ka minit ka ba live pun riu ka Argentina ka layo biang ban thep ya ka gol ka ba ka jongka Lyngba uti Maria but Lyngba ka goals ka Argentina kala tam ha ka kela step da lanot but ha ka kela min ka jinglekai ka dang kham itanat shushu ha ka ba ka France kala sedang ban saibor ba but day ha ka minit ka ba pra phun reu Lyngba ka penalty ka bala kenjat dau Mbappe France kala la ban siu ya ka shigol jong ka Argentina but Lyngba ka shigol ki pai ba nongkersian jong ka France kila sedang yo men simbiang batang hadin shiminit kata ka minit ka ba pra pheway Lyngba u Mbappe ka France kala yo ban thep ya ka gol pen ya khai but ya ka ball la yarap pen bu dau turam Lyngba ka gol la pen jingai biang ya ka Argentina ban yo ra ya ka nam ladu habakut ka kendai peu minit baru arteli kala yo damar gol but la haban ra sya ka extra time aga kela step jong ka extra time omdon gino gi bala ban pen khijar Henry day ha kela mit jong ka extra time ka Argentina kala yo ban thep ya ka gol pentam Lyngba u Lionel Messi kata ha ka minit ka ba shispa pra Henry ka gol jong Messi ka klemla ban penlip batang hadin 10 minit kata ha ka minit ka ba khat pra Lyngba ka handball ka France kala yo ya ka penalty sai hisin ya ka penalty la kan jat biang dau Mbappe Lyngba ka gol u Mbappe u yo ban thep ya ka hat trick ka brengkong ka jong u ha ka jingle kai World Cup but kumjuru kani ka hat trick ka ba ha kani ka World Cup mentau snam Lyngba kani ka gol kadai ka sin ka badingkong nadu snam khat khandai spa riu phun riu ban yo hat trick ha ka final World Cup but hadu bakut ka extra time baru arteli ki tim kilai khai damar lai gol but dia ka penalty shootout ka Argentina ka lala ban lim ya ka France ka ba ka yo ban thep sau gol kat ba ka France ka yo ban thep tang gol Lyngba ka jing job ka Argentina ka yo ban ra ya ka nam ladu ha ka sin ka balai hadin lai phun riu snam kata nadu snam khat khandai spa pra phun riu but kumjuru kadai ka ri ka basau ban yo ra laisin ya ka nam ladu jong ka FIFA World Cup but Lyngba ka jing job ka Argentina ka yo ru ban ra ya ka song pisa ka basau peu million US dollar kat ba ka France ka ba wan ba ka yo ban ra adu lai peu pra million US dollar ka jing Shongshit jong ka final mentau snam ka dei ru Lyngba ki Arngut ki player ki ba pau jong ka perthai ka katau Mbappe bat Lionel Messi hakabau Mbappe yo ban thep lai gol engkat bat ka way haka penalty shootout bat Lionel Messi yo thep gol rengkat bat ka way haka penalty shootout lai shibun ya baro ki ba pe ya ki khubor jong ka chingile kai World Cup nadu basdang hadu bakot kani ka tournament bat ngin saya pe yang ya ka khubor World Cup house name hajar akhnreu ban yele kai hakari USA Canada bat Mexico